Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Lektor dekha nagashnong kle mentriang East Jaiñtia Hills, uba deru RTI activist hapo East Jaiñtia Hills, ulaban pau ke jing sngongu ke Sorkar jela ke Shim Khia ke jing kerpa jongu, banbu ke FCI depots ha East Jaiñtia Hills, ha ka arpunyo terik jemang arhajar arpusan, hadian ke jing kendu jongu yu Minister in charge ke Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department, uba coming one omban, dak ba ajing tho badi banbu no ke FCI depots ha East Jaiñtia Hills. Mentang Sorkar Jela Lingba, Usaloni Verma Ubade UIS, Director Food Civil Supplies Consumer Affairs Meghalaya, Ulapha Jingtho, Shaka General Manager Food Corporation of India, Regional Office Meghalaya, Badiban Shnano Ekanik FCI depots ha East Jaiñtia Hills District, UIS Ulapha Kopiru Shauba Lektor Dakar, Shau Under Secretary to the Government of Meghalaya Food Civil Supply and Consumer Affairs Department, Deputy Commissioner East Jaiñtia Hills District, But Menteri Ketenat Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department. Kumbakalong benta ka East Jaiñtia Hills kadang sa klem ka jakabu marbam jong ka FCI ka babu jing e bha hakaliang ka jing penpoi marbam bat kayo ka kot nak benta ki pat ba jong ka than. Ka jing bom dan ka jakabu marbam ka than ka penlong ki mar ba kongsan ban yo na ki jaka ki bajingai ka ba penlong ka jing penslam ban sam ba ka jing kiodor hakalit kawan. Kani ha juga por ka ta ka jing don ba ka jing bu dor ki marbam bat kiwe ki jinan kam hapo ka rukam sam marbam pat ba kham tam e nak benta ki benta jong ka imlang ka salang bat kiwe ki jinan kam hapo ka rukam sam marbam pat ba ka district jongi da ka jingbun briu ka banang roi bat ka jaka ka barang don hajan uput usam jong ka asam bat ki surok ba kalong ka babiang bha nak benta kum kini ki jingtei nolor ka ta ka jingdon jong ki jaka ki bala bandong bat ka jingdon jong ka jaka ka pins kham shu ya ka jingla ban pentri kam ya ka jing terwa ulo lada don ka FCI depots ha East Jaiñtia Hills District kani ka sin jam kani rap shibun ha bakersha ni ka bha kamyat bat ka roi ka par jong ka than uba Lektor Dakar ulero ek Sorkar jila lingba ka jing Shim Khia jong ka ban sedang no ek ni project ha kani ka sngi banwan bat ulo ong ru ba ka Sorkar kam dei ban Shim sting ni ka kam handai ban Shim Khia ban ne kham kloi ka jinan kam bat ulo ong ru ba un sanang yai bud dia ni ka kam tar hadu banadap ya kani ka FCI depots.